Kabalang Presbyterian Dihar, kabadang hab apok karibhoy Presbyterian Synod menta kasngi kakatway turik unopra, kalapelong ya katayau lek men kerpang jangki hebrid, ya kabalatip kum ka First Children's Week and Children's Sunday jong snem arjar apaway. Kajing temujang katayau lek men jangki hebrid kalong kum shibenta ban ai jingikai, bat ban pen kemen ye ki heb barit hakaliang ka sport, bat kijing ya lek kai beper. Lawan banpli ketika tayau lek kemen ki hebred da UMDC kanongpo constituency uba balajit rani hagajing idon ringkat kitemen basan kiri rangba ki khun samla bat ki hebred. Hagani ka program ko jumpi hangni niyo i yagan ka thim kabala ai sya iya ki khna bakinwan hanga sya epi di khna bakinwan syau Jesus Christ banle kumno hoy ile of Jesus Christ kre opi banlong khna batip sniong banlong khna babha to namta sya igi khna bakinwan hanga hawa ki khna ki lawan ka don pat sakaway ka kitin lan ka khot na ka kitin ka jumuglay ka bana ka probab ka ba ko argal nong ka khot ka ba ndriu ka ba ong to hika yo khna ha galanti ba uday banlay ti un om kenria naka wat habaw la temen to hika yo khna ha galanti ka ba uday banlay ti un om kenria naka wat habaw la temen kata hendiat ngasmo ban keren ya ni hagane kasni kum ki kimi ki kpa kebedon lang hangne lese kum ki nongelam hapo jong ka balang nadu kita men basan ki dukhot komiti balang lembat baro ki badon kajingkit kli naga benta ka balang kham tam naga benta kini ki het ki barit ki juni ka percaya baro menta haka imlang ka salang ke jongi ngimat ya ke jinge haki longying ki longsem ki jongi na kabanta ki khun ki khti ki jongi na kabanta kini ki heb ki barit ki jongi bale ngimat ek ta ki jinge bale ki kimi ki dukhia ki dudem ki kimi ki pa gi ki sem ki dukhia ki dudem ki mat ek ki kuslai ki mat ek ki janam ta ki khun ki jongki kadau kalong bangim sem la pendep lese katkum ka jingkren jong kani ko probab kalnong ko ar khun ar ka khot ka bandriu nama kata kadawa gini kisni kisnong kiseng balang ki bapher kiseng ki baharukom ki badon ya kata ka moto ka banong ban penbhai ka imlang ka salang andre habang ipek kita ni bagane ka imlang ka salang ki ngikat badang mi kisni kidang sniu andre ngat ngidon ke jingkermen don ke sisya ke ba we nak tumisan jo balang jongi ila keren khmat ngilamut i banle baro siteo tendre ka daw ko we galong ba ka de sim bunungkong ko ba ar pat kalong ba ka ne ka teru nim sungthu thau kalong kumno la kan ya ka ne ka jinglong jong man jong pangklam den ta daw man ta snami ni dan persiang tang man ta sni bat ki item ki babun gila shania hagis pun samla bat habang yepek ia kaneka respons lane ia ka jingwan chimbenta jong ki khun jong khunrit jong ia po ka balang ka ba ai man sim bahai ni ka balang bat ni tempau ko jong songu ia ki kimi ki pa ban mum kumbang ila pen songo hapo jong ka balang man wan yalam ia ki khun ki jong ki hang po jong ani ramadan ban ya yo ban ya mare ban ya lekai ban ya syat ban ya kemen yang yu jan baro don jug bapep ban wan menta ka sini hang ni bat kane kalalong sya ka jingrakhe ka banangkong ka balang ya kane ka sngi ka kerpang jong ki knarit bat ngingai skam ban naga banta ki snem ge banwan minang la ban le khamba lada kikmi ki pa ki sothu lem ya kita ki jing don kam ya ka bukum kane mi naga liang jong ka balang kum ke nong sharai dong pempek nong kmi ngindon ke jing kitli ba nang ne sakmat ngin hap ban simphia ya gini ki hep berit magini ki long ka lawai jong ka balang ke jongi na ka banta ban kit ban ba hakipor ban sawan
Bat ngi penpau baju songo ia ka sinat jungi ka riboi presiden sinat ka bahago ni kusnem ka baladap hakane ka sinat balong hapo umjari kala pas ia kane ka wei ka benta ha ka ba nilai ai jekala buru ia kane ka tim jongka ka long sya ia ki kena bakin wan hanga kini gilong ki kitin ki bautra jusu ula kren hakapor ka ba udang don hakane ka pertai bat kane ka de ka wei na ki tim ki biya de dur bha bat kini ki kunrit jongi ki balawan sementa hakane ka sini tingi hang ne baro laingut kum ki teman pesan bat us ketri balang jongi hang nengi don ban ya ai api ya kane ka kubor ngingis kam balang ba kane ka kubor ka bangi ai lang ba jongki baki weru kini yoi bat kunjuru baka jing syakri jongi kandalong sya ka badapura haka juga por nadu minta kamit la syai baru cismi kumala ong dau memsan balakan bat cakamat ngidon ki program ki ba bun ba la syai kasngi ngidon ka jing yarwai pensutenat yagi kena apa yang mana haka jing estang benengkong bat haka jing estang ka baar ngin yo ka jing estang ya tu kana bat uban ya tu kana hala syai haka jing estang ka baar bidai pistol LS nong klang so tiếp tục trên nông công đi ăn đâu tuh mana cepat dah lebih Lihat, cara lihat. Orca bola hujan. Benar. Aduh, iwe, dah. Mari Jumat. Aduh. Soal aduh, iwe.